Kublai shibo ni pigi pai ba ba I ha kenika met governmenta don kawai kebangan keren kalong supang kenika MP election kaban salong ha unus nam arajar arpun riu tengai kublai pi baro ki ba chat pet ki video jonga ki ba like ki ba share ki ba subscribe kam tam gitu ki ba chat comment yang ki ba chat ai men sim yang bat ki ba ai ru ka jingmut yang bangan penmi susu yaki jingkran kabayadai sepang ka jat benru ka CBE chungi kumbaka ne ka channel ka kertang voice of khasi channel ka long bait ka dei ru kumju sepang ka jat benru ka CBE chungi hi ka banga kwa ban kran hakani ka por ka manta barka ige jing ai kertang jonga ya kani ka live video hakani ka janmet lane hakani ka met ka menta ka long ka jing ya thulupa sepang kani ka MP election kaban salong ha unis nam arajar arpun riu te ngakwa bani thu yepi hakini ka snam arajar arpun riu pin sayu I shibun ki jingjia ki ban sajia limba kani ka MP election berkata ka jingjia ka long ka phla ba bun hapdeng ki we ki parti kin se ale katla kadiai ban pensuthu baklayu pajba jongka jaj benru kasi jongi bakinom tap ya kenika voice of the people party ringa shukwa bane thu ipi menta bangayo I ya kenika jingelong kawe jong ukasi jongi ka sedang nadu bawan ka VP namar men shua pilap ba haka election ki we ki jaj benru ki ya so thu jimut ki ya day jimut lane ki ya teli paramaki lane ki kentiu yu ta udo usnam la jong nuksa nga shukwa ban ong pi ladaki parti jong ka ri khasi bi jongi ladaki late contest election hapol rilum garo daka banga burom ki perlo garo ru kadao kalong kumne ba ladaki ne ki parti na po rilum khasi ki late contest election hapor rilum garo kinom la dalele ban job but don kino ki garo ki ban sa thap ki parti ki ba de na rilum khasi jongi nakata ka daw nga ro ikani ka jing start jong kini ki parlok bi jongi ki ba de na po garo hil kide ki briu ki ba start kide ki briu ki ba shampang bar ki deiru ki briu ki ba yatli kine ki parlok na garo hil kide ki briu ki ba yatli ko ki paj ba bi kide ki briu ki ba yatli ba pio ine amaki ki yatli haka sanhima sima haka politik kide kita ki briu ki beteli kadau kalong bagi kwa ban kentiu ya uparado parasnam jongki bat ngakwa ban batai pi bat ngakwa ru ban pensai pi kalong ba kide ru kita ki briu ki ba start ki briu ki bayu ijnai ya kalawe ki long den ki manden jongki ya kalawe ki khun ki ti jongki kini ki parlok nagaro hil balai ngahaban ai ke jingero kadau kalong kim don ke jingya bisni parado parasnam te na kata kadau ka jing job jongki barabor ki ai be chakata ka parti ka badai naki jaj benru jongki te ngam semwanang ne bania penia per jaj benru mo namar ngaru nga it ya baro ki badai ki kasi ki garu namar ngilong kawe hari tang kawe banga kwa ban keren nak ni kapor kalong bato ai baka jaj penru ka CBE jongiru kan but nuksa ya ka jinglong gigaro ban ya teli ban ya kentiu ya ubdo usnam la jong ya uhenmen upara la jong de hakini kapor ka pementa tongin ya letno katukan ne ki jinga keren sepangkan ne ke MP election ke bansawan kani ke MP election ke bansawan ngakwa banyak thu ipi kalong kaba don kamba yi pajba jong ka bri u neutrap ki khun samla ki long kmi long pa bat baro ki bade ki khasi ki haban ya teli lemda ngim ya teli menta arajar arpunru nang ne sakmat le pin sapet ke jingjot ya ka jaj benru ko si jungi kala aplupa tika don kamba yang ban ya teli kum kita ki briu ki barit pat tamapori India kade ka jaj benru ko si jungi te hari ngim so tho bale ngim so tho ka daw ka long bang ngi ya bisni para kasi pitip nem para bang paralok ba e
pai ba ba i nya kwa ba ne thu e phi ngai ki tu ki breu ki ba thap NPP ki ba thap Congress ki ba thap UDP ki ba thap kino ki parti ru ngam ju bisni ka tau ka long bangai i palati kini ki parado para senam la jong habanga nga lek kelang ki jaka ngayo i kini ki parado para senam la jong kham tam e ki kentei mo ki kentei long kemi ki ba sha i yo lok ngayo i ki khun jong ki saungut sangut ki haban pendapan biang kan no ka pang ka mensim ka bang akwa ban yarap ki handai ngam don te ka dau ka long ba ngai i jala ki jong ki parado prasnam te kum juru hakani ka por ka bentang akwa ban ne thu ipi ba ka dei ya ka jaj ban ru ka si bi i jungi ban ya teli no nadu menta usnam arajar ban ru bat kum juru ngalayu i kini singi bal adap nadu ba mi ka VPP ka jaj penru ka si jungi kai kendet penru ki khun samla ki long kmi long pa klang sodong di jaka ki le sedang bani teli baling ba ka jing teli jong ki ngayo i ba ka ne ka jaj penru ka ki imbiang pi te henry ladang ngim ya teli te sapet ken ladang nga bat pi ngim ya teli si sin ka singi ya kenika jaj menru kasi jungi unsa yo sensar da ubar jela ubom dei kasi kata kalong ka ma ba te ladangi ngi ya teli kamut kan ni ka jaj menru kasi jungi kan sakhi imbiang kan saklan biang namar kadon ka bor abang ya teli te tongin ya let menta shikani ka jing thu lupa lane ka jing yo i jonga lane kata ka predict jonga ka banga nga kwa ban ya thu lane kat kum ka jing yo i jonga hakane ka MP election ka ban salong kani ke MP election ka ban salong kamdei ka basuk lane kamdei ka bangi kensting kum ki pajba ki nong kersan jeng voice of the people party kamdei yang iban kensting ba kani yo le se ba ngila job lupa kum tam ta em kamdei yang iban kensting hari ka dei yang abari pi ban pensau thu bet pi pensau thu bet di parlok jong pi parlok yang ini tapi ka voice of the people party pensai tang kani ki parlok jong pi ong kum ne pitip ne em balai don kamban kersan ne ka VPP ka dau ka bening kong kalong kum ne baka VPP ka kwa ban penkala ya ka baha tungkam tungjam bat pitip ne em pila ban ong i perlong japi pitip ne em ka kum ka constitution jong ka ri India ka baha tungkam tungjam la base la ne la pensong nong rim kat kum ka jingbun pat te peta po ri khasi da ka baburom kini ki parlok ki badai nagaro kalong kumne pej ari khasi bi i jongi ngidon arteli ki jaj penru garo bat khasi te pej mano babun breu kat kum ka sensos em ki khasi ki khambun paj banye ki parlok jongi ki garo na kata ka dau kat kum ka constitution jong ri India ka bahak tungkam tungjam dei ban ai khambun yang ki khasi ken tambah balai pat ngi ki khasi ngim so thu te ngi shun do udan ka tu kan ngot ki ba shun ni ka parti VPP ka dau balai ki shun yo le se don pedang jong ki kwa kata ka mentoi simet ne ngam tip ngam kwa ban kan tho ki ki namar bang lai nga ki ru ngam kwa ban ya snow bat no kham tam par do par snam la jong ken te pensai kum ta phi ki parlok pe i jong pi ki badai ki parado parasnam baong kat kum ka constitution jong ri India dei ban ai khambun ni kita ki babun pat te yangi beri garu khambun pat mangi ki khasi te dei ban ai khambun yangi ka baha tungkam tungjam te henry ke ei ka ba ka jing sensara po ri khasi bi i jong ka long no siliam ka bala leben ka bala ban ben yangi khasi namar balai ki nongwe ki yo i ba ki khasi ki im tangai jing ya bisni ka jing ya pi huin ta ka dau ki yo chan ki chim kabu nakata ka daw ka jing le ben ngi ka long ba no siling ata jing sensar ka dar ka long ba ka paha tungkam tungjam yang ngi la ai 10% ki parlok jongi gi garo la ai 10% nakata ka daw ka parti VP ka yang akan nongrim ka baskem ka long ban pen kalano ban ai no ingi ka si 10% badi garo 10% ngim kwa ban kta e ka hok jongki ngim dei ki breu ki ba bej ban su le klam akor la ne ban simno e ka hok jongki we em i kwa tang e ka hok jongki parado parasnam ko ki pajba bi la da phi pim so thu menta sapet ki khun jong phi te ki ban sa long mrao ki khun jong phi te ki haban sa long ki takin nong tong jongki we ki breu ki bom de ki khasi la ne ki nong tho ding jong no re jong no la da ma phi manga ngem ya tali
Na kata ka daw nga khot ipi siya ka jingetli ka jinge kersan lang ka voice of the people party kenang bahaka ni ka MP election ka ban salong haunes nam arajar arpun riu baka party VP kan sejop dekat kum ka jingyo i jonga baha unes nam arajar arpun riu ka party VP kan sara bat kan sa job bet ya kan ka MP election bat ngam dei ban sorong ngin bu ning kong yu bleiru ba uni raplam ya kan ka judge penriu ka si jongi kabala syok nyon ben haka khayi patang POE khayi patang labat do ubar jela POE ki karkhana po jantie kibon labat do ubar jela POE ya ki ka judge penriu ka si jongi ki baduk ka jurba bun ki ong baka yok ka kota po ri ka si jongi ka kiu lane ka roy lane ka ekonomi ka he ka kesan Henry nga kwa bane thu ipi ka ekonomi ka yok ka kota po mekhalia kar kan lanang hier ka daw kalong ki baru spa ka ki utangi gitu ki breu ki badana ka bor ki breu ki baru spa kita ki high level yo lese ka ki utang ki Henry ki duk ki rie ki balong ku manga ma phi ki babelas ni kalong hakani ke jaj penru ka si cungi haune sunam arajar penru le ka jing duk tasam babon ki long ying long sam ki mat apa dengan jing ka jing tenju ka jing duk kawan lapa ka jaj penru ka si cungi ka daw ka long ba la fil ki non sensar lese namar pipet ne ama po sikim pipet wi ki stet kim da janjar than guma janjar ki ri ka ri ka si bi i cungi ki roy ki man ba hari ka si cungi balai kim roy ka daw ka long ba pipet ne am ya ka khayi patang lawan keni no do bar jala ya ki kamai ka jiru la keni no do ki bar jala pinle chapo sikim ki bom dei try muluk kim la ban le rung saka tu ga jaka ban le kamai hari pipet apo ri kasi jongi ki toris baper ki bom dei ki kasi ba de khar ki yo kamai ka e ka daw kalong bom don ka jing perking ki nong sensar kan ya kita ki breu ki bawan kamai apo jaj ban ro kasi jongi lingba ka jingwan kamai kini ki we ki breu ki bom dei ki kasi lakni no ya kata ka kamai ka ji ka badai na ki try muluk na kata ka daw ka don kam nga bade pi banya telino banya long kawe banya taipat ni kini jaj penru ka CBI jongi kam tam akan ke MP election pitip ne am akan MP election ki breu ka sabat tai pen klumari pi ki bom dei ki no kersan jong ka VP kin so ong pi ba penjob yang ngin sa penlong ya ka ketin ngin sa penrung ya ketin ka si jongi ha ka kernit ka papra kumbalan le akini si bala da bala itu ya ketin jongi kum kata official language ka ketin ka si ketin garo hapo assembly pitip ka tu ka dika ka e bangam kwa man kan tho an rekat kum ga jingo i jonga balai na do men swapat kim itu ya ketin jongi hapo ka kum kata ka official language hapo assembly mo ban itu no ya ketin kasi jung shwa ke MP election pat ki penrung malane ki ong bala pen itu ya ketin kasi jungi hak ka kum kita official language ban la ban kan po ing dor baru ka daw ka long ka ba ngam kwa ban kan tho ka daw ka long ba balai na du ban shwa pat penlong han rei menta shwa ban long ke election na kata ka daw phim dei ban be lada phibit te la kot jaj ben reu kasi jungi lada bit lada dang bit lada kampat so thu kan sakut kini kejan jaj benru kan sadu bet sapet Henry lada ka ya telino ngayo i bahkan ni jaj benru ke si jungi kan ki imbiang te kin sa ong apa ha ya piru ba lada pitap ya kini ka perti jungi ngin sa penrung ya ketin ke si ya ketin ke si hak ternit ke bapra pi ka suk ban kran re ban le pat ka ba la kan no snam ka ketin ke si jungi kamrung hak kernit bakra pitip mano bakhanglan mano bakhangla de ketin kasi jongi ban rung saka kernit bapra don iwe lawyer iba ong ba day don ka we ka MP ka bom day kasi kan yu badai nagaro ki ong ba ka khanglat ya ka ketin kasi jongi ban rung ha ka kernit bapra namar om ki kwa ban penrung lang ya ketin ki parlok jongi garo te om la ban penrung ha ka ju ka por arteli ketin day ban rung sha ka we day na ka takadaw la khanglat no ia kaneka ketin kasi jungi ban penrung saka kernit ka papra te na kata kada ngak ban ong ipi wat ai manga ban mapi bangin be hakaneka MP election don bun gisawan ong BJP to tapping in IAP ka pisangin le kum tangin sa ngin na i ke jaj beru i jaj beru suk palat ban kran reki kam ngi klem yu i temen to yu ka parti VP kadang suan dang mentah ngile yu i
ya ka ka baka parti VP kale ngakwa bani tu epi parlok bi ka parti VP kadang sensar dang meno hapo district council ka ka banga yoi ka jing tray jong ka district council jong ka AC ka betamai kalong ka ba itana da du kata la ne ka banga kwa ban ai ka jingro ka dau ka long ka wan ra ka wei ka bil berkata ka bil kino ki bar jala kinom la ban kai patang ha chat ben ro si jungi lada kim don ki trading lesson la ne kim don kita ki kot ki sla ki bepiang te kata ka ri ka bas khamba ka bil ka bas khamba ban ya da ban ai ka jing ka mai ka ji yang ki duk ria phi ta ka daung ha ban so thu ba hakani ka MP election dengan sukwa mani thu lupai pi kat ku mai jing i jonga ba ka MP election sisa un sa job bet tu pra ngin bu ro ga jing duai bo blai un yalam ba un wan chngok kerpang ga chat pen ro ga si chungi bakan poi se kata ka jing job namar la sha le ben la sha ino ben ga chat pen ro ka dau balai ka wan ga jing te me ga chat pen ro ga si chungi ka baning kong ka dei bangi la phai de no blai bat om ta kata ngi la klat no yu blai ngi la im ka ching im ka ba bom pun so ba yu blai na kata dau ka jing tim ka lap ka chat pen ro ka si bi chung bat ka ba ar balai ka wan ka jing tim ka chat pen ro ka si bi chung ki parado parasnam ki chau umat ki parado parasnam ki mat ka jing tuk ka jing kerdu ka jing ha ka jing im chung ki kalong ka jing tim kalap bah ka por election ki paj ba jong ka bri u nyu trap ki lektro ka pisa ki sha pen bam da ka pisa ki sha thip da ka pisa dei na ka takadau u blei u isi u blei sam soba lada manga bat mapi ngi sha ngi ditat dor no ya ka taka long ren yang jong shakini ki hespa ki bro ki bawan thong yang abade pi ban thip yangi da ka pisa anda kila job kila ban le kat ka ba kimon na ka takadau ka wan ka jingtim ya ka jat penru ka CBE chung lada pisong tang ha snong lada nga song tang ha ju ngam tip ya ka jing syam jong ka jat penru ka si chung hari dang ilet kelang hang ta ko ki pai ba bi phin lap ba ka jat penru chung ka long ka ba sang sot du kata bat ka ba penjau ki umat ru abang apet ya ka ni ka jat penru ka CBE chung sha kan lai bat sha kan poi ke jing tenju ka ba ke mat ka ni ka jat penru kam dei ka besuk namar balai la nyon ben ba ya kan ke chat pen ro si chung ngayu i ba ki wi ki briu ki bon sane ki bom dei ki khasi ki roi ki man ba ki yo ka kamai ka ji ka piang ka bit hari ha bang pet ki parado prasnam ba pli ani kam dei ka besuk ki mat ki jing ek ba pon ba na ka ta ka daw ko ki paj ba bi nya kan tu ya pi to ya telisa to ya i para kasi to ya karshan para kasi wang no kamen sim bisni ino no katu kamen sim bisni namar katu kamen sim bisni kan sa penyap yang abade pi om tang yang abade pi de ka penyap no ya ka hok ki khun ki ti chong abat chong pi de hakni ka por ka menta swabangan penkut no ikan ka live video na syukwa ban ong pi ko ki paj ba bi tongin bo jing duai kerpang pi ya kan ka chat ban ru ko si chungi bangin dal ngi yale da ka bor bru ka parti VP da ka yale da ka bor bru kamla hari la try u blay u don ringkat bat kan ka parti VP ngin yo i ka jing job ya ka ba i doktor ki Jason kon ila tray men shwa ngin yo i biang sa sen kan ka chat ban ru jungi kan ki im lingba kan ka parti VP namar ka Bible ka thoba to duai no sensar te ka Bible ru ka kran ka ong la ki priu junga ki bala khot da ka kerten ken penrit ele de berkin duai te ngan ngau na benang bat ngan map ki pop jongki bat ngan pen kia ru ya kata ka ri jongki kata ka ka jingkular ka jong ublei lada manga bat ma piru ngin duai ublei un sei ya kita ginong yalam ki be shapting ya ka chat penru ka CBE jongki bat lada ki shapting ublei ka mut ki la ban wan ra ken ka jingkalaru ya ka chat penru ka CBE jongki te kublei shibun pa ba ba ye nganget lingba ka jing sngap jong pi ka live video ha ka por ka menta ling ba ka jing kershan jong pi ngasukan tu pi saungut menta kidang pe ka video chunga te nga kan tu pi ya ki parlok jong pi ki ba ha shnong a thau jong pi
khot lang ki mo pen so thu ki tang ka reservation policy la ne ka bah tung kam tung jam ka bangala dep hikai la ne dep pen sai pi pen so thu lang ki khanang baki ken kersan porba ka parti VP hoi lada ki wan canvas ki ki we ki parti wat ban pau kata ba nga kersan kum tam tam snga jar jar long start long sian tang bah ka last part tabet yu pra mo te om tangkat tanga squat ban ong ipi wat nom bisni mo gitu ki priu ki bom kersan wat nom let tim se wat nom let yan mie skam be jar jar henry baro khoi pen i bagian ia kan nong rim jong ka parti VP ban khot be ki parlok jong pi ban ai ka jing kersan hakan ne ka MP election hajar pun riu ka parti VP kan sarap biang ia ka lama jong ka jing job ngi i biang bat ka jing keman ni ka jaj pun riu ka jing keman ni ki priu ki baduk ki bakerdu ka jing keman ni ki skup siliang ki sam siliang ka jing keman ni ki tu ki priu ki bala du ka jing keman ni ki tu ki priu ki bala sha ken ben sha nyo ben ha kita ki priu ki ba hespa ki ba don ka bot lada ka parti VP kan job hakan ke MP election berkan ni ke MP election kadai kum kata kadak kabansa wanra ke jing job hosnam hajar pupra lingba ke jing kersan jonga bajangpi te kuble isubun pa ba i tikring ka por pila ai ka por la poi minute dengan subscribe dengan saka wei ka live video ha ka por kamta te kuble isubun lingba ka ni ke jing isim banta jangpi da ka ba snap e ka ni ka live video bo nga wan kanang ni ka por ka long tangban ya thu e pi shapang ke MP election manoban job house nam arajar apunru ya kan ka by election nga kwa ban ya thu pi baka parti VP kan sa job te kuble shibun ni ka por job pi ublei nang kar khu pi ba i